336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. To ngin aiti ïa ki jingthmu jong ngi iwei pa iwei sha U Trai mynta. Ba un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban kyntait ïa ki kam jong U Bymman u ksuid ha ka jingim jong ngi. Ka jingpule ba nyngkong na ka shithi sha ki Ephesus, ngi ïohsngew ba ngi dei ban long ba husiar bha, ngi dei ban kyrkhu ïalade da ka bor jong U Blei, da ka jingïeit jong U Blei. Ïa ki por baroh ngi la sangeh ban duwai, ngi la pyntlot ka jingim mynsiem jong ngi ha kaba ailad ïa u ksuid. To ngin sngewsih, namar kata sien ba ngi pyntlot ka jingim mynsiem, ngi dang ngop shi ngop ha ka pop, bad ngi la pynsngewsih ïa ki briew da ka ktien ka thylliej, da ka jingleh jingkam jong ngi, da ka jingleh sting jong ngi. Ai ba U Jisu un map, nang sa ïeit khuid ïa ngi. Trai Jisu, map ïa ngi. Sa ïeit khuid ïa ngi na kine ki pop baroh. Nga pynlong ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ha ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, na ka bynta ki jingdonkam jong ngi baroh. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba ka bor Jisu nang wan paw ha ngi iwei pa iwei lyngba ka jingïeit sbun jong u. Ko Blei badonbor baroh ba im junom, to pynroi ïa ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit jong ngi. Bad to pynlong ïa ngi ban ïeit ïa kaba me hukum, khnang ba ngin long kiba bit ban ïoh ïa kaba me kular. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus. Khadduh ïa wai, ko para, to nang khlaiñ ha U Trai bad ha ka jingkhlaiñ ka bor jong u. To king ïa ki ater ïapom ba pura jong U Blei, khnang ba phin dup lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit senti jong u ksuid. Namar ngi ïaleh thma pyrshah ïa ka doh bad ka snam, hynrei pyrshah ïa ki hima, pyrshah ïa ka bor synshar, pyrshah ïa ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum ba mynta, pyrshah ïa ki pyrton mynsiem jong ka jingbymman ha ka jaka bneng. Namar kata, to shim ïa ka ater ïapom ba pura jong U Blei, khnang ba phin dup lah ban ïaleh pyrshah ha ki sngi basniew. Bad ynda phi la leh ïa kata baroh, phi lah ban ïeng skhem. To ïeng skhem namar kata, ba phin la teh da u panpoh ka jingshisha sawdong ka syngkai jong phi, bad phi la phong da ka jingda shadem ha ka hok. Bad ba phi la sop ïa la ka kjat da ka juti jong ka gospel ka jingsuk. Bad khamtam eh da kaba shim ïa ka stieh jong ka jingngeit, da kaba phi lah ban pynlip ïa ki namding jong u bymman. To shim ïa u tuppianar jong ka jingpynim bad ïa ka waitlam jong u Mynsiem, kaba long ka ktien U Blei. To duwai man ka por ha u Mynsiem, da ka jingduwai baroh bad ka jingkyrpad. Na ka bynta kata to im jingmut da ka jingïaineh baroh, bad da kaba pynlong ka jingkyrpad na ka bynta baroh ki riewkhuid. Na ka bynta jong nga ruh, ba yn dup ai ha nga ïa ka jingpynah ktien, ba ngan shlur ban ang ïa ka shyntur ban ïalap ïa ka jingmaïa jong ka gospel, ïa kaba nga long u nonglam khubor ban shah khum ha ki kynjri, ba ngan pynbna ïa ka da kaba shlur kumba nga dei ban kren. Ka ktien jong U Trai. Nambar 863. Suk ka jaitbynriew kaba U Trai u ïai long Blei long Kynrad khlem wai. Hangne ngan bai ïa Trai thymmai, tyndui tara ba bun phew ksai. Ne uba ai jingjop ki sim ïa u Dabid me la pynlait. Na ka waitlam i Trim Shyrkhei, pynlait ïa nga isynei ko Blei. Na ki riewsniew ki riewramler, ki ba ju kloi ban smai ban kler. Suk ka jaitbynriew kaba U Trai u ïai long Blei long Kynrad khlem wai. Alleluia, alleluia, alleluia. Ba ïaroh ïa U Trai Jerusalem, u phah ïa ka ktien jong u sha ka pyrthei. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka sngi, katto katne ngut ki Pharisi ki la wan bad ki la ong ha u Jisu, khie phet noh nangne, namar u Herod u tap ban pynïap ïa me. Te u la ong ha ki, khie leit ïathuh ha uta u myrsiang, ha khmih, nga beh ïa ki ksuid bad nga pynkoit na ki jingpang mynta ka sngi bad lashai, bad ha ka sngi ba lai nga pyndep ïa ka kam jong nga. La jar kata, Nga dei ban ïaid ïa la ka lynti mynta ka sngi lashai bad ka sngi ba bud. Namar kam lah ban long ba u nongïathuhlypa un ïap shabar ka Jerusalem. Ko Jerusalem, Jerusalem, pha kaba pynïap ïa ki nongïathuhlypa bad kaba lyntem maw ïa kito kiba la phah sha pha. Katno sien nga la kwah ban kdup ïa ki khun jong pha baroh kumba ka syiar ka kdup ïa la ki khun hapoh ki tahpynïang jong ka. Hynrei pham treh. Ha khmih, ïa ka ïing jong pha la ïehnoh ïing jah. Bad nga ong ha pha, phan ym ïohi shuh ïa nga tad haduh ba phin da ong, long ba la kyrkhu uta uba wan ha ka kyrteng jong U Trai. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Ephesus ka kren halor kawei ka phang kaba ngi baroh ngi dei ban shim khia ha ka jingim jong ngi. Kane ka phang kaba u Paulus bakhuid u kren ka long halor ka jingïaleh ba pyrshah ïa u ksuid. Hangne u Paulus bakhuid u kren shaei ka dar? Ha ka jingim jong man ki briew ka don ka bor ba ïaleh. Ka bor kaba ïaleh pyrshah ïa ngi ka long ka bor jong ka hima, jong kane ka hima. U Jisu u pyrsad ïa u Paulus bakhuid halor kane ka hima, hima jong u nongsynshar jong kane ka pyrthei, u nongsynshar jong ka jingdum, bad u Paulus bakhuid u kdew hangne u long u ksuid. Bad u ksuid u ïaleh man ka khyllipmat. Lehse don bun na pdeng jong ngi ngi pyrkhat u ksuid u kit tang sngi U Trai. Don bun ki Khristan ki pyrkhat u ksuid u long active tang ha ka sngi U Trai. Te ngi ruh ngi long active ban duwai ha ka sngi U Trai. Lada ngi pyrkhat kumne ngi long babe tam. Man ka khyllipmat u bymman u ïaleh pyrshah ïa ngi. Te u pynngeit bieit ïa ngi ha kata ka dur, katba u dang treikam, u pynsngewthuh ïa ngi ha kata ka dur, ngim donkam ban duwai. Te u pynngeit bieit ïa ngi ha kata ka dur ban ngeit, kam leh leh ïa ngi, lada ngi long riewblei shipor arpor, ngi dang don ka bor ban ïaleh ïa u. U la kmen haduh katta katta, sha na ka bynta baroh ki Khristan, na ka bynta baroh ki khun U Blei, ki pyrkhat kumne. U kmen halor ki Khristan baroh ba pyrkhat ba u ksuid un shongthait baroh hynriew sngi bad un long active tang ha ka sngi ba hynñiew, ka long ka sngi U Trai. Bun ki Khristan ki pyrkhat kumne. Hynrei u Paulus bakhuid u ong, u ïaleh man ka khyllipmat, u ïaleh man ka khyllipmat sha ki briew baroh bym don kane ka jingda, bym don kane ka bor sawdong jong ki. Nangta u Paulus bakhuid u ong, ngi dei ban ïada kumno ïa ka jingim jong ngi. Ngi dei ban ïada ïa ka jingim jong ngi da ka waitlam jong ka ktien U Blei, da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, da ka jingngeit jong ngi, da ka jingïai shitrhem jong ngi, da ka bor jong U Blei, ngi dei ban kyrkut. Te kane ka jingkyrkut ka dei ban jia man ka khyllipmat. Ki Khristan kim kyrkut kumne ka jingim jong ki, ki im ha ka jingma, namar u ksuid um ju shongthait kumba ngi pyrkhat ma ngi. Bad ngi ngi donkam ïa ka jingaiei jong U Blei man ka khyllipmat. Man ka khyllipmat ngi dei ban ïada. Ym dei tang shisien shi taïew, ym dei shisien shi bnai. Don bun ki Khristan ki pyrkhat kumne. Bad ka jingduwai kaba pynlong shisngi ka dang ïaineh baroh shi snem ne shi taïew ki bakla. Namar ban ïaleh pyrshah ïa u ksuid, ngi dei ban ïaleh bad ka bor jong U Blei. Lada ngim don ka bor jong U Blei kaba wan tuid ha ngi, ngin sa long ki briew ba tylli, ngin sa long ki briew bym don ka jingda, ngim bym don ka tiar ïaleh ha ka kti jong ngi. Lada ngi ïaleh pyrshah ïa u ksuid khlem kane ka tiar ïaleh, ngin sa long ki shipai ba leit ïaleh ïa ka thma khlem rah ïa ki suloi ha ka kti jong ki. Kane ka long ka jinglong jong bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta. Bad bun ki Khristan ki ïaleh pyrshah ïa u ksuid haba ki ïohi ïa ka dak ka shin. Ka dak ka shin lehse ka lah ban long jingpang, ka lah ban long kano kano ka jingjot kaba wan kyndit kynsan ha ki ïing ka sem jong ki. Ka lah ban long kano kano ka daw jong ka jingsngewsih. Haba ki ïohi ïa ki dak ki shin ki sdang ban duwai. Ynda la kut kata ka dak ka shin ki sdang ban pyntlot biang. U Paulus Bakhuid u ong, phi dei ban duwai barabor, u ong. Phi dei ban duwai barabor. Phi dei ban don barabor ha ka jingïada jong U Blei. Phi dei ban pynroi kane ka jingaiei, khnang ba phin dup ïoh ïa ka bor ha ka mynsiem jong phi ban ïaleh pyrshah ïa u ksuid. Hynrei bun ki Khristan pat ki long mar kompong. Kim ju pyndap ka jingim jong ki da kane ka bor. Dei na kata ka daw ka gospel ruh ka kren shai ka daw. U Jisu, haba ki briew ki wan ong ïa u Jisu, u Herod u mut ban pynïap ïa phi, u Jisu um shym la tieng. U la ong, khie leit ong ïa uta u myrsiang ba mynta ka sngi lashai bad ka sngi kaba bud ngan beh ïa u ksuid. U Jisu u dang beh ïa u ksuid. Man ka sngi u dang beh ïa u ksuid. U Jisu u dang trei man ka sngi. Katba u dang don ha kane ka pyrthei um shym la shongthait. Por miet bad por sngi u dang trei. Por sngi u la beh u ksuid, por miet u la pan ka bor na U Blei khnang ba un dup lah ban ïai bteng ïa kine ki kam. Ma ngi pat ngi long mar kompong. Ngi trei man ka sngi hynrei khlem duwai. Te haba ngi trei man ka sngi khlem ka bor jong U Blei, kata ka jingtrei jong ngi ka dang ka long ka jingtrei ba tlot. Ha kata ka jingtrei ba tlot jong ngi, u ksuid un shim kabu. U ksuid un shim kabu. Ka gospel ka kren shai ka daw, u ksuid u don, bad u Jisu u dang beh ïa u ksuid na bun ngut ki briew. U Jisu u dang beh u ksuid na bun ki jaka. Kaba mut man ki jaka u ksuid u don. Hynrei mano ba jop? Tang ki briew ba kloi ban ïaid ryngkat bad u Jisu. Tang ki briew kiba duwai man ka sngi. Tang ki briew kiba shim khia ïa ka jingim jong ki bad U Blei, kiba kheiñ kordor ïa ka jingim jong ki bad U Khrist, kin sa jop ha kane ka jingïaleh pyrshah ïa u bymman. Namar ngim ïaleh pyrshah uwei u ksuid, hynrei ngi hap ban ïaleh pyrshah ïa ki hima jong u. Ka hima jong u ka long ka hima ba khlaiñ, bad ki tiar ïaleh jong u ruh ka long kaba khlaiñ, bad lait noh ïa ka tiar ïaleh kaba u Jisu u ai ha ngi, ngim lah ban pynrem ïa u. Dei na kata ka daw u Paulus Bakhuid u la kren. Nangta u Jisu u la ong, u la khot ïa u Herod myrsiang. U la um shym la tieng ban ïai bteng ïa ki kam bha. U Jisu u la tip ka bor u ksuid kan kut tang haba u pyndep ïa ka kam ha ka sngi kaba lai, un sa mihpat. Na kata ka daw ngan sa trei haduh sngi lai, haduh sngi lai. Kata ki lai sngi ki long ki sngi ba un pynduh shisyndon ïa u ksuid. Mynta haba ngi ïalong kawei bad u Khrist, haba ngi duwai bad u Jisu, haba ngi aiti pyndem ïa lade ha u Jisu, kaei kaba ngi ïoh pdiang, ngi ïoh pdiang ïa ka bor ban pynrem ïa u ksuid, ban pynjot ïa u ksuid, ban jop. Kaba mut, lada ngi pyntlot ïa ka jingim jong ngi, lada ngi ngim duwai, lada ngi ong kam leh leh ïa nga, namar nga leit tyngkhat na ka bynta ka Mass, na ka bynta ka sakramen, na ka bynta ka jingduwai, kata ka la biang, ngi la long kiba bieit tam ha kane ka pyrthei. Namar ka jingduwai tyngkhat kan ym ai ha ngi kata ka bor ban ïoh jingïada na u Jisu. Man ka sngi, man ka khyllipmat, ngi dei ban ïaleh bad u ksuid, ïa u bymman lyngba ka jingïalong kawei bad u Khrist. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid, ban ïoh kane ka jingsngewthuh, ban ïoh kane ka bor, ba ngin ïai ïaleh pyrshah ïa u ksuid uba ap tap ban pynjot ïa ki khun jong U Blei na ki por sha ki por lyngba ka buisniew jong u. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, bad bsiap hapoh jong ngi ka jingkwah ban ïaleh pyrshah ïa u ksuid da kaba ïalong kawei bad me. Kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka jingïeit sbun jong me ha kane ka Ïukharist bakhuid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baïing bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 379. Pdiang ko Pa ïa u kpu Bethlehem, met u khun uba la kñia. Jingsngewbha ainguh ha me, Blei ba im bad ba shisha. Pdiang namar ka pop ka sah, pdiang namar ba ïadon lang ki riewngeit Khristan baroh ba dang im ban bakla noh. Kan myntoi bad kan pynïoh ka jingim ka bym duh. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To phai ki khmat jong me, ngi kyrpad ko Trai, sha ki jingtyrwa ba ngi wanrah ha ka burom syiem jong me. Ba ïa kata kaba la pyndep da ka jingshakri jong ngi, yn pynlong kham dam eh na ka bynta ka burom jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ka jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paw, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Yn ka jingriewblei to ngin duwai ba ka bor Jisu un wan paw ha ngi iwei pa iwei lyngba u Mynsiem Bakhuid, ba ngin long ki khun kiba roi ha ka bor u Mynsiem Bakhuid, ban ïaleh pyrshah ïa u bymman ka khyllipmat, ba ngin nang ïoh ka jingkwah ban duwai man ka sngi. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta kiba rakhe ka sngi ka, ngi duwai na ka bynta Meldon Karbani. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki jingtlot ba bun jait, na ka bynta ki ri bapher bapher, na ka bynta ka pyrthei, ba ka jingsuk ka jong U Trai kan synshar ïa ka dohnud ka mynsiem jong baroh. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingaiei kaba ngi thrang, khnang ba ngin dup ïoh bor man ka khyllipmat ban ïaleh pyrshah ïa u bymman, ïa u ksuid ha ïing jong ngi, ha ka jingim shimet shimet jong ngi. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit ïa ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit ïa ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit ïa ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shongkhoh ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei ka mynsiem jong nga sa thiah hi. Ka met bad u snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. jong nga. Ko Blei jong nga, nga dap jingsngewnguh ha sakramen bun, ba ngan dup ïa im bad me Trai Kynrad, ïa jingïeit ka jong me Trai ngan sngewnguh junom. Kum hyndai ha ri syiar ïa u Israel me bsa, da met da snam me ai ïa u paidbah me bsa. Ko Trai jong Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me. Ngi aiti ha me ki jingangnud babun jong ngi. Jisu, ngi pyndem ïa lade ha khmat jong me lyngba kane ka communion bakhuid. Katba ngi la ïoh pdiang ïa me ha kane ka communion mynsiem, ai bor ïa ngi iwei pa iwei, Jisu. Namar tang ma me marwei me don ka bor halor u bymman, halor u ksuid, halor ki jingpang babun jong ngi. Jisu, shimti pura ïa ngi iwei pa iwei kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, kiba jngai bad jan. Don kiba pang kiba thiah ha ki jingthiah pang jong ngi. Don kiba thiah ha ki hospital. Don kiba rakhe ïa ka sngikha. Don kiba sngewsih sngewkulmar jingmut. Don kiba don hapoh ka jingsynshar jong u ksuid bymman. Jisu, pyllait lut ïa ki baroh da ka bor jong ka jingkñia bakhuid jong me. Pynkhraw ïa u ksuid, pynkhraw ïa u bymman. Pynthymmai ka mynsiem jong ngi. Pynkoit ïa ngi met bad mynsiem, Jisu. Ai bor ïa ngi iwei pa iwei. Map ïa ki pop jong ngi, ko Jisu. Namar me kynduh ïa ngi ba ngi dei ban long ba shaniah man ka khyllipmat. Namar dei ma me me ai bor ïa ngi halor ki jingsniew baroh jong kane ka pyrthei. Ai bor ïa ngi, Jisu. Pynkhuid ïa ngi, Jisu. Pynkoit ïa ngi, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ai bor ïa ngi, ai bor ïa ngi, ai bor ïa ngi. Jisu, ktah ïa ngi iwei pa iwei mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ba ki sakramen jong me, ko Trai, ngi kyrpad, kin pyndep janai ha ngi ïa kat kaba don hapoh jong ki. Khnang ba ïa kiei kiei kiba ngi leh niam ha ki dak ki shin, ngin ïoh ha ka jinglong bashisha jong ki. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 252. burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha mynnyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.